India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Uwei u nong UK uba dei na ka jaitbynriew Sikh u la shah dung ïap ha ka thaiñ mihngi jong ka London ha ka jingleit thombor jong ki katto katne kiba don jingithuh bad u. Ïa u Gurmukh Singh la ju ithuh ruh kum u Gary bad u la khlad noh ha ka taïew ba la dep ha ka Fulbright Roads hapoh Iford jong ka East London bad la pynithuh kyrteng bad pynthikna pat ïa ka jingïap jong u da ka tnat pulit katei ka nongbah ha ka sngi Palei. Ka kynhun pulit ka ïathuh ba ki heh pulit jong ka ki la kem ïa u Amardeep Singh, 27 snem ka rta, halor ka jingsuba halor katei ka kam pynïap briew kaba la jia ha ka 23 tarik u Naitung bad naduh katei ka por u la shah pynngat ha kawei ka kyndon pynkheiñ aiñ ba ïadei bad ka jingpynïap briew bad un dang shah bat ha patok tad haduh ban da pyndep ïa ka ïing bishar ban sa ïasaid ha khmat ka ïing bishar ka London, Old Bailey, kaban long ha ka 5 tarik u Kyllalyngkot jong u snem 2026 uban wan. Ki nongtohkit ki la ïoh kem ruh sa ïa uwei pat u rangbah uba 29 snem ka rta bad lai ngut ki kynthei kiba 29, 30 bad 54 snem ka rta kiba la suba don kti ha katei ka jingjia bad ka jingpynïap ïa utei u briew. Kine baroh naduh katei ka por ki la shah pyllait jamin haduh u bnai Risaw, hynrei ka jingtohkit jong ki pulit ka dang ïai bteng bad ïaid shakhmat. Ka ïing ka sem jong u Gary ka ïathuh ba u Gary u long u briew uba sngewtynnat bha bad uba lah ruh ban pynïadei bad kiwei ha man ka jaka ba u leit ne u don. Katkum ka jingpeit bniah ïa ka met jong u, la shem ba ki don ki dak mynsaw bad dak shah dung tari ha ka bynta jong ka lobong kadiang. Kumta ki pulit ki dang ïaid bteng ïa ka jingtohkit kaba bniah bad ban bud dien ruh ïa kitei kiba ïoh kem khnang ba yn lap ïa ka daw kaba shisha halor kaba ïadei bad kane ka jingshah pynïap utei u jaitbynriew Sikh.